ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ngakerteng ida fisha karbani hagani ka jingrai kiyo shaprang ngashim benda kum inong shot but kum juru kum I choreograph bala choreograph hagani ka jingrai ringkat lang baki student jonga naka Majestic Dance Academy Hadin ka jingyai treshitam ka basani bha bat ban penbit penbiang ya ka music video bala ai kerteng kiyo shaprang kinong penyai kila ibit ban sepelat bat ba ya kani ka jingrai ha ka YouTube channel ya ka bala tip kerteng kum kalamari production ha ka shitirik urimpang arajar arpuwe ha kapor henry baji janme ha kani ka jingrai ki ushaprang lingbad iwe ipalok jonga ila ko lianga mo ba iong ba dan bakwa ba findan bentalang ha kani ka music video ki ushaprang te ngaru ningkong ngaru klem jing arteti ni ngaru ngala kloy ken ban ong hoot na marbaka de ka music album khasi te na do menu hadin jong ka music album jong ka we ka bangal dang shudap le nga dang kwa shu te ban dan bentalang hakibi ki music album jong khasi te ngala ong hoot hakani ka music video keu shaprang kinong ruai ki de ki kaitor bala pau bha hakajalla ki bakenthum ya usamla aiban maunai kasamla kinteulin mau penyang kat ba kasamla dapisha karbani bat ka kinhon shat ya kabala ai kerteng Majestic kidai kibala pen internet show ya kani ka music video de ka jingye shim bentalang jong usamla mewan marbanyang ubadairu unong shat ubala pau bha hakani ka jog hadin ka experience ka bangayo na ka jingrai kin mo ngan shuang no ngilayo good response mon ki audience takadaw hadin jong kin muru nga ong ladangayo kanu ka opportunity ba ladadan banang terway nga ba ban shimbenta mo ha ki music album jong khasi clemjing artetin nga kloy bet ban ong hoot but hakani ka music album ka bamenta ki shaprang ka longru ka bakham special no hakawi ka rukam banshu ong no namar ba hakani ka music video ka deiru ka ba ngi kentiu khnang ye ki buriu ki badon sap mo banshu ong no de hakani ka music album ru tang ki nong shat hen redon ru ki nong ruai ta de ki ki artist mo ki badon ki talent ngin pen ilang hakani ka music album haka we ka lapat ngas ngu mo bangalayo hadin jong kani ka pandemic hadin bangala one session long ngas ngo ba ngala yo kiwi pat ki experience ki ba compare ban ya compare ya ka bashabar te ngas ngu ru ba ngala bangan yalam lenti lang kiwi ki para nong shat bat khamtam ru kumju ki students jonga mentang ngala pen ilenti lang ye ki ru mo bakin dan bentalang bat nga te ngadas ngu ya ka we ba ngala yo e kan opportunity te ka message ka banga ko aban ai ki khun samla ki badan ya kasap kalong ba film day ban randian mo la da fidan ya kasap kapong ya le bit pen iya ka but day ban pen le no e no ngakwa ban ong ikipat ba baro bakin ya pek nak nang ya kani ka video ki ushaprang nambar kani kalong kum ka way ka music video ka ba I mean siem lang ya baro ki artist hani hashalong te ngakwa ba fin ya pek fin ya share fin ya like but subscribe ro kublay pi baro ga kerteng janga kalong kentiulin mau pneng bat ngadei iwe ni kinong ruai beshim bentalang hakani ka thup jrai ka ban sapan mi ka bakerteng kyu shaprang ya kani ka ni na thaula la ka jongi issue ai nga tang ka lyrics starting te hadin kata iya thola la ka jonghi namar ba kat ka jing snow jongi kat ka jing snow ka jongi ka bawan na shapo namar ba ka kran shapang ka jing kyu shaprang namar ba from the naka headlines hi naka jing sedang jong ka jing ka kentien jong ka jing rai ngila smu thu ba ka jing rai kan wan kum tu te hadin nga form
hakawi pat ka kentian amar baga kran Jepang ka jingkiu shaprang amar bangim dei ban kan randien ngide ban tur shaprang inle eke ka bangidon ya kasap pau blue ai ka khubor ka bangan ai ya ki pat ba kalong ba leng kum ba ka jingroi ka kran kum tahi ba ngide ban ya shaprang ngide ban tur shaprang ya kasap ka bangidon ngimde ban kan randien ngide ban long ban scam ha kata ka nongrem ma bat ngide ban yale daron kinu ki jing ki bawan ru ngide ban yale bat ngide ban poi chedu kata ka thong ka bangidan ya kani ka jingroi ki shaprang in penlait ha ka shitarik u February ha ka por ndriu baje an penlait ya ka channel jong I Lamaris production bat ngakarpat epi bapin sngo bhaban like share bat subscribe ka kerteng jonga de ai ban job leng dok mau nai ngadai we na inong chimbanta kanika jingrai bat ngadai we na pedeng banga thau kanika lyrics ha kani jingrai ki shaprang la chimbanta lang manga nang ta ilili ikintio nang ta bat jingdon kat lang bat idapisha kum iwe na kinong shot iba le choreographer kini audio ni recording lakal jong ba tambalong ila mix pat ni Augustin Korba bat kajing don lang bat DJ Banshan ibale ikan ki soundtrack ye shoot ya ki video ngi shoot apo madan he ngai jung play ikan ka Molai Sport Club bangi shoot madan he bat ya kan ka Cornell Spark ya kan ka music video ngi shoot bitang hisngi bat tengi shoot I ba shoot ini video di Kiki Garan ya ikan ka jung rai I produce dai PM Lamare te ngin sapenmi lasngi Monday kadika shitarik u February kadik ni hakapon ru baje haka channel Lamaria production ka kerteng jonga kadai mewan chamar banyang but hakani music video ngalangkum iwe inong shot hakani ka music video ngayo simenta ling ba iba aiban ilang kum ipakna jonga but ila call mo yang ila ethu yang ba inselect kani ka music video teila khotru yang abangan le handai nga dokumen si bondo bangalayo kat kani kalat bangan simenta hakani ka music video kumunong simenta hakani ka music video nakarpat epi kipat ba bapin yarap lamingi da ka ba subscribe bat like bat share lang yakani ka music video ka jongi nakalyang jonga nga aku blay baro ki ba simenta lang hania ki bangimla banjer kerteng menta te ki bala sno ti lang kadyang kamon bat ngi hakani ka ba le kani ka project ka ba manta te ngi aku blay baro khan ka kubor bang don mata bang ongi pat ba para kasi nginya kan tiulang ke baro khat makni jungrai ka diga ba ka jungrai ka bang bingi kiu shaprang ba baro khat ki sap ki don hani baro ki sap ki ba kinu nuru ki mat de ki nong shat ni ki nong rane ki football na ki baro khat kinu badon hanu no ka sap ru nga ai mesia mi ki baro khat bakin kiu ba shaprang kum kata ka jingrai ru mabalai bangat tho namal balai ba ngapa ba kiwe kin kiu shaprang ba bikin num leran bakin num kan randian kin nu wat kin sha ben sha le num nuru bakin ya bi shmat kata hina kaleng jonga ta